ka jingpynbna ya ka Khubor Babha na ka Kospel kat Matheus18. Talnong ka bakat pra, kadekot ka bakat ar, ter haduk ka bakat saw. Ka pharshi jong ka langbrot balaja. Agak keteng pa upun bat mensim Bakhuid. Ublay beis nay, tepen slek yang da mensim Bakhuid jong me. Kat bang adang pule ya kaktin jika jong me. Ai bangan yok sngau ya kasur jong me. Kaba pasyaw ha ka mensim jong Ai yang ka jingstat jing syempang. Pan sngau tu ya ka Khubor Babha ai yang Ai ba kaktien ka jong me, kan long ka jingkemen ya ka donut jonga, bat ka syarak ya ki kejat jonga. Ai yang ka bor bantay ya ka jingim jonga, halor kaktien jong me. Tu ai ba ki ei baro kin long hanga kat kum kaktien jong me. Pen kemen yang habang ayo sngau ya kaktien jong me. Bat bangan ri kendong ya ka. Keren ko try nga kasyakri jong me ngasngap. Blay sibon jisu. Iro ya me jisu. Kumno piperkat syapang kane. Uway ubriw udon. Chispa keli langbrot. Bat kaway naki kaja. Hatu unom ino ya ki kendai pau kendai halum. Ban lejwat ya kabala sakma. Kada ulap ya ka ngaong happy. Un kam sngok men ya kane kaway ban ya ki kendai pau kendai bum syem sakma. Hakajuk ko rukom pa jong pi ubaha peneng. Kuat bawat iway na kini kibarit in jodno. What do you think?
If a man owns 100 sheep and one of them wanders away, will he not leave the 99 on the hills and go to look for the one that wandered off? And if he finds it, I tell you the truth, he is happier about that one sheep than about the 99 that did not wander off. In the same way, your Father in heaven is not willing that any of these little ones should be lost. Jingiro yami ko Chris.